Roi try angu U Blei ni por ke bangila banya shaman piece isian pat hagani ke sngi lima kani khubor bangai scam pinya sha score pin ai ke por ke jong pi ke pin sha score khindiat ye kani ke tien ke jong Blei badangai bakani ke tien ke jong Blei ke bangin yo banya sam pi kandalong ke jingker khu ye pi but yang aning kong ye pi rukum jo de ke tien ke jong Blei ke bang kwa banya sam pi ni si ke khubor ke bang kwa ban ash pi kalong ya kani ke kentien Hato U Blei ula thait yangi lani haktin pareng will God give up on us philaban bu eta ke jingkli ha ke jingim ke jonga jong phi don ko por philaban bu ini ke jingkli Hato U Blei un give up no yanga nakadaw ba nga ngale shibun ke jing bakla lani ngale pop ngapin so si U Blei Hato U Blei un thait no yanga Hato U Blei un nya no Hato U Blei un unum I chu ya ke jingim ke jonga tungi pek nak keting ke jong Blei ke bagadan keting ke jong Blei halor kata bat ningkong shoy ka bangen ya shakiwe pagi benta kwa ban pen ken mai pi bat ningkong do U Blei u iet yang ai pi keting ke jong Blei ka bangi puli ne por po Jeremiah kal nong ka ba life way ke khot ka ba lai ka keting ke jong Blei kom ne la slam utrai ulam mi pau hanga udoong shisha ngala iet ye pha de ke jing et bam jikut namar kata de ke jingle iet ngala ring ye pha ong ka kten ke jong Blei ka kten ke jong Blei ni ko ong ba U Blei ula iet ya ka jing im ke jingi da ka jing et bam jikut U Blei ula iet ye ka jim jong a jong phi bat ngakwa ban pen kamai phi ba U Blei u iet ru ye ka jing im ke jong a jong phi ha ka jing im ke jingi ba man lai ke sngi ngakwa ban pen kamai phi ba U Blei shim pala that ye ka jim jong phi yo don na pen phi ni si ba sha ko ni tin Blei ki ba ne ki khun samla de manu phila ban sngo ban ong o try U Blei ula that try nga U Blei dom try nga U Blei ula isi try nga U Blei iet chu try nga na ka daw bangale shibun ki pop bangale shibun ki jing bakla bangale shibun ki jing ki kam ki bangale ka pen su si yo Blei ngakwa ban pen ke mai phi bakani ka ting ka jong Blei ka kren ba U Blei ula iet ngi de ka jing et bam jukut ngakwa ban pen pak mai phi ha kani ka por ki khun Israel ki don ha ka jing ring marau ki don ha ka ri nong way but ha kani ka ri ha kani ka jing long ka jung ki long ki bri ki ba pen su si yo Blei kan mau ki khun Israel ki long ki khun ki ba e rendang ki long ki khun Israel ki long ki khun ki ba le pop ki ba mane Blei thau ki ba le e ka jing ijli ki ba le shubon ki pop hanai ka ba sotnat ka long ba uni U Blei uang ngala iet ya pha de ka jing et bam jikut ngakwa ban pen ka mai phi ru ba U Blei u iet ye ka jing mai phi U Blei pat shim la give up ye ka jing mai phi U Blei pat shim la give up ye ka jing em ka jing mai phi but U Blei u kwa ye ka ba nga ma phi ngin em ka jing em ka pen su ba hai Blei ngakwa ban pen ka mau ye phi na ka jing em ka jong adam bat ka em ru ma ha ba kini ki la le pop ki la pen su si yo Blei hanai U Blei shim la shu e kum to hakadian hadian bakini kila bam ni so U Blei shim la e kum to U Blei shim la samjar U Blei shim la phet ula shu e nong to U Blei ndai ka basutna che phang jong U Blei wan jingo yo U Blei pat shim la give up ngakwa ban pen kamai phi ba U Blei e do ta tai ka perthai ka ting ka jong Blei lo ka ong ba e ka perthai kwa ba ka wei ka men sim ro kan jot kan rei baro kan yo e ka jing em bam jkut baro kan pois ka jing kala ka mut ong ka tien ka jong Blei te kum taru kan ya kwa ban phi U Blei kwa ban give up U Blei pat shim la kwa ban give up ye ka jing phi U Blei kwa ngai phi bangin Pashu U Blei kwa ngai phi bangin ai bon ai bor ka jing em ka jong phi ngakwa ban pen kan mau ye phi ha kan ka por na ka tien ka jong Blei mau yo don na pen jong phi ki bong o ngala le pop yo Blei la ne o ngala em ka jing em ka ba pen su si U Blei o ngala le shibon ki pop la ne ngala pen mong yo utrai thai ye chu ke jong ha ka jing long briu ngi don shibon ki jing klot ngi pen su si U Blei ngi le pop ngi le shibon ki henry ngakwa ban pen ka mai phi ni wei U Blei pat shim la give up ia ka jing em ran phi U Blei dang iet ngai phi pio snoi ring khubor pio snoi ka tien ka jong Blei man la ka poru de na ka daw bo U Blei dang iet ye phi bat pat kwa ban give up udang kwa ban ai ka lat ye phi ba phin pha shu trai ba phin kala ka mut na ma ka tien ka jong Blei ko ong mon na po ki kam ki apostol ko nang ka basan ka khot ka ba ar pho ko ong kin tien bat ka hukum kala rung halor kata khnang ba kata ka jingring kang kandami belien henry ha ka ba ka pop kala roi belien ka jingai e kala roi ka hai khamtam e ka jing ka jonglei ko ba ka pop kala roi belien ka pop kala roi bat henry ka jing ka jonglei ko ka jingai e ka jonglei kala kham roi khambon banya ka pop ko ban pen ka mai phi balai ka ni ka jingai e ka roi shibon banya ka pop ka daw ko lang ba U Blei u iet e ka jing em ka jongi iwe pi we U Blei
u ye ni perthei u blei u kwa ban yarap u blei u kwa ban ai bor u blei u kwa ban ai ka jinga e yang ai phi bangila kan ban job ita ke jing tlot baro komi khun ki jong blei takadau hadu mentang yi puli na keting ka jong blei ngi itu shai ngi tip shai ba u blei pat shim la give up ya u breu wat la ting tang u breu la penso si ko mai phi wat ki khun Israel ka penso si ya u blei re u blei pat shim la give up i khun Israel u la penya ye ki lima shibun ke jinga la penya ye ki lima shibun ke jing kendo henry u blei pat shim la give up u blei pat shim la give up ya ki khun Israel u ai ka la de ki u ai bo de ki bakin club mud u ai ka chance ye ki bakin club mud u ai ka la de ki bakin pashu de kum taru ken kum khun ki jong blei u blei kwa ban ai ka la de ngai phiru bangin pashu u blei i ka perthei ma lada dei ba u blei la give up i ka perthei am lada dei ba u blei i chi ka perthei lada u blei la give up in ka perthei akwa banoi phi ka ta ka perthei kam don shu ka perthei kam don shu ka ta ka la do ka la dam u breu don shu an ka perthei la do la dam la do lut ki ik baro na ka da ba u blei la give up ya u breu ba ka la ba mut shu lo no ro na kwa banoi phi ka ne ko wei u blei pat shim la give up u i ye phi ki pet ni khubor u i yang ai phi u i ye gitu ki ba shate sha khum u i ye gitu ki ba ngop ai ki jingdi ba ngop au drugs ba ngop ai ki kiat ba ngop ai ki jingmelian ka ba snew ba ngop ai ki jingim ka ba easily ba ngop ai ki no ki benta u blei u i ye ki u blei u i ye phi u blei u i ya baro pat shim la give up ko mai phi la dei bo bleu la give up ko mai phi ka tang ni la do jaj mdon yesu perthei ka perthei la do ke blo do rei na ka da bo bleu dang e but pat kwa ban give up udang kwa ban ai ka chance yo breu ba on pash blei what like a pop kala roy billion wala shibun ka pop ko ma ka ting ka jong blei ma ko ong na po room ka nong ka ba lai ka ba art fly ko ong ba baro kila le pop ba kila do le no ai ya ka buram ka jong blei henry ka tin ka jong blei pinda puli ter hang tigit khat basyadian ka ting ka jong blei ko ong ba ka jingai ka jong utrai jisu ka jingai ka jong ukres wala ka pop kala roy billion wala ki breu kala do le no ai ka buram henry kan ma ko ni ko pat lingba jong uji sukres ngiyo kenya ka jingai bat ngila ken ban yo ye kani ka jingai dei tang lingba jong uji sukres ke ka ba kwa banong phi ni ka si ko ki khun ki jong blei to wan ken sha jan jong u ko ma phi ba ro ki ba sha te sha khom ba ngap ni khu bo don pe sha te sha khom wan ha jan jong u blei wan ha jan wat num phet jingai la da phi phet jingai kata phidang ngop kata phidang kalon henry wan sha jan jong u blei un ai bore ka jing em ka jong phi u blei un ai ka jingai kani ka jingai ka jong blei ka billion ka jingai ka jong blei ka ba roy do ta kan ai bor ya phi bat yanga ya ka bangin ang la ban shakri blei ngila ke ban i ka jing blei bas ni bro kumong ong phi u blei pat shim la give up ya ka jim jong phi yo phi mudur o blei map shu try ki pop ka jinga o blei map shu try ka jim go ja na kwa ban pen ka mai phi na ka tien ka jong blei haba u jisu hikai ka benta haba u hikai hau petros ma wong ye gini kentien haba u petros lawan ban kelino jisu hatungan map kanu sin u jisu ong no ong u jisu lo ong ha u nga ong ha me hadu nyau sin ngan ong ha me hadu nyau sin katin le kon ngam ong ha me hadu nyau sin henry hadu nyau pau sin nyau ong kating ga jong blei hadu nyau pau sin nyau ong kating ga jong blei ban akwa banoi phi haba u jisu hikai gani ka kentien u hikai gani ka jingkai de ba u jisu hining kong ulale den ga ba u jisu hi ulama ning kong ga jim jai phi takala u hikai u petros khnang ba u petros su unang na ka jinglong ga jong jesus christ takala ong kwa banoi phi u blei ulama ya ka jong dang tengi penso si u blei maladang nyau la manga ma phi ngi nyau ka jing baklang ngi nyau ki pop ka jong phi ngan ila le ila penso si yo sha yo blei shibun ba ke jing penso si ila penso si yo blei henry u blei jang pi ulong blei badap de ke jing it u blei jang pi ulong u blei pat sim la give up u yai map yang ai pi u yai isne yang ai pi u yai ai boring ai pi tang ka wei ka bang kwa noi pi ngi hap ban wan ha jan jung u ban penret pendam ban phla bat ban pan ne ke jing ai ka jong blei na ka jing em ka jang a jong pi ko ki khun ki jong blei don ding teng i tlot ngi swai ngi that don ding teng ka jing ai pi ngi penso si u blei ngi le ka bam pen ngi le ya ka penso si u blei ngi le pop henry kan mau ko ni ko wei wan ha jan jung u blei un ai boring ai pi kan mau ko ni ko wei u blei pat shim la give up yo don play pi sam la pi ong try o ka ta try u blei la give up ka tau blei la that yanga o ka tau ni u blei try la dom yanga ne ko nong pm u blei long kom ta u blei u dang et ye pi kombo et kun israel wa la ki le pop shibun ba wa la penso si u blei henry wat la ka tar u blei u dang et u dang isnei u dang map u dang ai bor ki ya ka bakinang la ban wan ha jan jung ban shakri
pi kum taru akwa ban ong pi ni gasngi tungin wan hajan jong utrai tungin penrit tungin pendam tungin wan da ka donut ka bas ngoret ban ong trai ai bor ya ka jing im ka jenga ai bor nga trai bangala ban job ini ka jing plot bat akwa ban pen kemai pi kini ka wai patru habangi don yo uni ublei badap de ka jing it habangi don yo uni ublei badap de ka jing ai ken mau ka ni ka wai pat ngim dei pat ban ong on ka da bangi don yo ublei badap de ka jing it ublei badap de ka jing snei ngan le no kat bamon le pop ka mon da miet ngan sapen map noi pm ka ta kan num rong kom ta ma ka tien ka jong blei ka ong na po ka sti ka jong pol nong room ka nong ka ban riu khot ka baning kong ka ong ayu pat tingin yo ong nginyai ne hakata ka pop hakata ka jing nginyai ne hakata ka pop bakata ka jing it kan yo nang roi belien om kumta em mangi kibla yap ya ka pop kumlo ngin nang yai em shu aka bat ko ka ko ampen kemai pini por pat habangi lai yo ya ka jing map habangi lai wan khma jong blei ban yo ka jing ai ka jong blei pat mdei ka bangin yo ka jing mut pat ban ong on ka da bo blei long blei badap de ka jing ai blei long blei badap de ka jing it ngan em ka omon ngan le pop ka omon rai ko mi khun ka jong blei ngin mdei long kom ta ten blei pong em om kum ta ya ro it rai ngin pan bon u blei ong try hot nga tlot hot nga swai henry try ai bor nga ai ka ta ka jing ai ka jong me ka baroi ka jing ai jong me ka dap ka baroi ka belian manai pi ngi dan kaman pan bon u blei ba u blei ai bor ngai pi un ai ka jing ai ngai pi bat ngakwa ban pen kemai ni por ki khun ki jong blei ki ta ki khun ki jong blei ki badon ha kalyang ka jong try ki long ki nong job namar u jisu ning kong long nong job u jisu la job ik baro bat kita ki badon ha kalyang ka jong jisu kristu ki long ki nong job ngakwa ban pen kemai pi ni por na ka tin ka jong blei hi yo nes ka nang besan dekat ka besau ka tin ka jong blei ko ini kan tin na ba ka baro ya ka bla khana u blei ka job no thiau ya ka perthei ong ka tin ka jong blei ka job no thiau ya ka perthei kita baro ki bana u blei ki job no thiau ya ka perthei job no thiau ki jing pen shai job no thiau ki pop job no thiau ki jing lot job no thiau ki jing sha te sha khum ngai pi job no thiau na kita ki bondage na kita ki jing sha te ki bangingi don ngin job no thiau lada nga ma pingi don ha u blei lada ngim don bo u blei nginum job da le ro em nginum job da le ro em lada ngim don bat ublei han rei ladang ngi don pat ba ublei ngi long ki nong job ko ki khun ki jong trai bat ma phi baro ki bas sap ini ka khubor yo phi ong balei ngam job shu ado menta balei nga shutlot balei nga kelon ngakwa ban pen kemai phi yo ba phim pat don bat ublei namar lada phila don bat ublei phi long ki nong job bat ublei un ai body phi ba phila ban job ye ga ta ki jing tlot baro ngakwa ban pen kemai phi ken wai ublei umpat shim la give up ublei umpat shim la give up ublei umpat shim la thait ye ka jing im ka jong brio ublei u it yo brio hado tau it ga perthai u it ya baro ki nong pop uji slu ong awan khnang ru na ka banta ki nong pop na ka da bo ublei u it umpat chim na kwa ban give up komoi phi menela da ublei la give up la da ublei la thach sai ga perthai kata umdon perthai shu umdon brio shu na ka da bo ublei la thach ga perthai henry hadu menta ublei umpat chim la give up udang it ya ngai phi udang it ya ngai phi ukwa ban ai bor ngai phi ukwa bangin ban pechai bor ngai phi bangila ban job ita ke jing bamla jang aju phi baro batang ka wei ka bangila ban yo ika jing job batang da ka wei ka bangila ban job ika jing puchai baro dei tang la da nga ma phingi wan hajan jong blei ban penret ban pendam takadau kumi khun ki jong blei ne si kani kalong ka jing pen kan mau yang ai phi kumi khun ki jong blei bangi dan kam man wan hajan jong wat la ka pop ngi roi wat la ting ting le pop wat la ting ting pen su si u blei wan hajan jong u blei un ai ka jing ai ka baroi ka jong u hai ka jing im jong phi bat kum taru ka tin ka jong blei ko ang ba kita ki badon ha u blei kilong kinong job ladang ngama pingi la wan na khma jung u ngi penret ngi pendam u bleun ai bor bade hang ta ken ngi don ha kaliang unong job mau jisu hining kong la job iki pen shai baro u jisu la job iki baro u jisu la job ka perthai u jisu la job iki jingyap u jisu la job iki baro ngiru ngi don ha kaliang jong jisu bat ngi don ha kaliang nong job u jisu hi daga jinga e ga jong hi un ai boring ai phi bas sakawingan pen ke mau shaban pen kut u blei umpat shim la give up yang ai phi lada u blei la give up ngan ong ipi kum oi pene ka perthai don shu bat ka jingalap gospel kam don shu la da ublei ula give up handai na ka da bo ublei udang it haduk mentang dang yon shibun ki bai lap gospel shibun ki bai thu e ka tin ka jomblei shibun ki bai thu e ka khubor ba bha lima ki social media limba ki hakilinti ki singking ban yalap yo jisu na ka da bo ublei udang it ka perthai umpat kwa ban give up udang kwa ban ayo ubreu ka chance ban kala ban pash u bat daily ba ka jingai e ka jong ublei ka baroi hadu ka ta ka ban ai bo ngai phi ban job e ki pop ni ban job ikijing tlot ban job ikijing bamla jing baro kan ma da ka wei one show ublei un ai phi ka jing ai bat kum ju ru ublei um patchim la give up ye phi ublei e phi da ka jing e bam jikut kan e ka long ka tin ka jong ublei nyo ban ker khu ye phi amen.